Kublai pi ki para samla sai sinpan hagane ka video ngan wara biang pi ya kawin na ki khubor laikam kabadi hapo ka state government but kamtame ya baro ki viewers ki baju page but ki baju snap ya ki employment news ki bawan lang ba u Silva official ti sai sin lada pidang tmai ha ka video but ki channel ki jonga subha wanam klet ban share shaki parlok ki bajan ki jongpi but kumjuru ban ya like kamtam ya ban ya subscribe na ka banta ki information ki bandang wan hakabaya day bat ki khubor Laitkam di sangap ha ya kani ka video na du basdang hadu banakut kenang bapintip ki ai kita ki khubor Laitkam ki banga ngapen sngeu ha kani ka video di nganampen slam kumne hingin ya sedang no ya kani ka employment news ka Meghalaya Transport Corporation lane MTC lengba ka Government of Meghalaya Undertaking kabadon hapo ka ISBT Mauyong Shillong nyok nailai not iwe in Rio kala pentip pajba syabaro ki bakwa watkam kata ka advertisement kabalami haka arpotrik u February arjar opsan hakaba nagliang jong ka MTC lane Meghalaya Transport Corporation kala khon application wan pendap ya ka post driver haka contractual basis na kabanta ki operation bat ka maintenance jong ka STEMS basis kata kabumut ya kito ki candidates lani ki applicants ki bakwa ban apply na kabanta ka post driver ki bala banya aha ki boss hapo social and payment will be as per the Minimum Wages Act 1948 but ka jingsiew pade la penbej katkum na kate ka acts kabadai jong usnem khatkhanai spa sau pupra kata ka minimum wages ban ngan sabatai pi katno kador ki siu lengba kate ka Minimum Wages Act 1948 desung bahaban page bha yakni ka video sangap ru katno kador phio under skill category te ngan sapej namar ba hakate ka acts ki don ki skill ki ba pher te ngan sapni phi katkum ki dor ki ba nagliang jong ka government ka ai interested male candidates holding valid professional driving license may apply tikino kino ki khun samla shinrang lane ki rangba ru ki ba hapo lai punyo snem karta kila ban apply na kabanta kete ke post but kidei ru bandon ya ka valid driving license kata LMV but ka HMV but shishuru ka last date na kabanta ban submit ya ki application kata lungba ka offline mo mdei lungba ka offline le hangne ka MTC kapan lungba ka offline kan dei ha ka sautrik banai balai arjar absan but ka driving test but hagaju ko por ka interview kan long haga khat atrik ubnai match arhajar absan anong biang khat atrik ubnai match arhajar absan kan penlong ya ka driving test but kumjuru ka interview haga por shipo bajaman step kata hapo ISBT Mauyong all candidates should report by 10 am sharp kinu ki candidates ki bla apply ya ketika post driver pihak ban late haswa ketika shipo baje ban ai kerteng ya lade bepin yo ban le ya ka driving test but kumjuru ya ka interview but hangne ki don ki experiment ke kita ki badon kam hakaba pihak ban apply ya ketika post nakumta ketika post driver kabanukong must have passed class 8 or higher te kino ki candidates ki bakwa ban apply nam ta ketika post driver pihak ban pass ya ka class 8 shajrong te ki bala pass ya ka class 8 Shajrong kila ban apply na kabanta kate post. Nangta age as per government norm should not be more than 37 years as on 1st January 2025. Kata kabumut pimday bantam ya kalay punyo snem hadu ka sitarik January ajar absan but kandonru ka relaxation kata san snem mo. Kandonru ka relaxation san snem na kabanta jongi ki ST. Nangta must have at least 2 years of experience in driving heavy passenger vehicle. But pideiru ban don ka experience kawa arsnem hakwa pinya yaki kalihe. Must have basic knowledge of repairing defect and maintenance of buses. Pidei bandonru ka jingtip la kamno mno khandian amdei e kababunru hakba pinang kumno ban shina lane ban repair yaki kali lada don ka jingtot hang ne hang tai.
must have thorough knowledge of traffic rules and regulation. But kumjuru pide banang ya ki traffic rules but ki regulation ha ba pinya hapo sor shilong. Must be mentally and physically sound and free from any disease or ailment which may prevent him from discharging his duties. Ti pimde bandon kono kono kadak kaba sniu ha kamet ke jongpi la ha ka jingyo I la ne ha ka jingyo sngeu jongpi pide be ban biang ya ki kman ya ka jingyo sngeu bat kumju ru ki kiti ki jat te kata ka di jingkwa ha ka ba pi apply na ka banta ka te ka post driver. Tinalor ketika application ke bapilade ban pendam pia ban submit ru bat ka pisa kata arspa tengkana ke benta ka application fee bat pia ban submit ya kane haswa ka sautrik ubanai match arajar absan tilada don kino kino ki candidates ki ba submit hadin ketika sautrik kata ka bumut kinum pedeng shu ya ka application ke jongpi te sngoba ki candidates ki bakwa ban apply ya ki post nga pensulur pi late no hakini kisngihi haswa ketika sautarit but nakabenta ka appointment pade ka government kala penbej hangne ba hadin nriu banai kan sa renew biang ya kapor ga jungpi bepnya ya kiteki bus yes ngobha wat num ting wat num smi namar katba ka bus ka ba pipinya kadang pha te kala bandai kano kono sinamru ndai ka government kan haban renew hadin nriu banai. Jitangkom tohi hakabay bat kani ka advertisement jong ka post driver kabade ha po ISBT Mauyong Shillong Meghalaya. Te nginyape kendiat halor ka wages Act 1948 lane ka jingsiew dor jong ka government ya kinong bala longba ketika minimum wages Act 1948 kalong kumni nakabenta ki category of workers kata ki unskilled, semi-skilled, unskilled supervisor, but ki skill clerical. Nakamta ki unskilled, kadai lai spa sanpo plus nyo punyo kadai sau spa ar punyo, but for work below ground pade kadai san spa lai sau. Nakamta ki semi-skilled pade nganong bej hangni kadai san spa lai sau. Nakamta ki below ground pade kadai nru spa lai kunai. But nakamta ki skill clerical for work above ground kadai reduce pa lai kunai henry below ground pade kadai nyos pa saupsan henry hapo me khlia pade kaladon ka revise of minimum wages Act 1948 kata ngadu ubanai January nginya page hapo me khlia hi yo I agini ki banai ki baladep hakba u chief minister Konrad sangma uladep ban pensyai sya baro ki nong belasngi ba kabai bela kan long kumne kabai bela hapo me khlayaru ka long kat kum ki skill baper as of January 2025 the minimum wages in Meghalaya is nakabenta ki unskilled kadai sanspa arpsan shisngi nakabenta ki semi skill kadai sanspa arpsan shisngi nakabenta ki skill kadai ndrus pa san ka shisngi but namta ki highly skilled kadai ndrus pa saupusan shisngi ikane kadai ka baibla nga ko benta jung ki driveru ki balik ban apply lane ki balik banya ya ki bus jong ka Meghalaya Transport Corporation hangte hapo sor Shillong te kasyong kat kum ka jingya penbej ru namar kane ngan shu batai pi kat kum ka dor baibla ka ba labu hapo ka ri India bat kamtam hapo ka state Meghalaya ha ka ba kilala ban revise ya ka baibla jong kinong bala ibadei hapo ka sor Shillong kat kum ki jingla jongki kata kemut ki skill ki badang sedang kadai ki unskill semi skill kemut ki bala khamtip skill kemut ki bala nang hi but highly skill pade ki bala de ki professional ne ki bala tip lut na dong shidong te kini ki de ki dor hakba pi pihak ban tip unda pila le ban rung abanya ya kite ki boss hangte hapo sor Shillong kublai shibun